Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla Michael Thongni ubala pendep ya ka jinglet thep kerteng jong ukum ukertong shimet ubanya khun naka 27 Nongston District Council constituency ula ong banakalyang jong u lala job ne remru umdan kanu ka jing sngo namar kani kadai ka jing terwa sha upat ba ya kani usamla Michael ula kren shakilat pathai khubor hadien ka jinglet thep kerteng kum ukertong shimet hakalai trik ubanai rempang arhaja apusan usamla Michael ula ong ru bangam dan kam ban hikai ya upat ba namar upat ba ude unong bishar unong aibut nong aibor kasnong ha ka jing start jong upat ba ban jet yanu da ka ba ula ban rap ru da ka jing ai khublei ket bok ket ruang ya baro ki kertong ki ban ya khun ha ka ni ka MDC election bakin yo ya ka met ka bakot pakhya shu ula ong ru ba ka jing mi ka jong u na ka party VPP kamde ba u ya le persha e ka party Henry kum uwei unong shnong ubatrang ban chakri ya ki pat ba uba buram ya ka jing pensngo pensngap ya ki katu kat ne ki badan kam ya ka jing chakri ka jong u bad udan ya ka hok ban mi shakmat ban chakri ya upat ba ngalabu ha kan ka thong ban yakun ya kan ka election wamanta ladang ayo ya ka jing job ngan pen klan ya ki dor barkur ba ki dor basnong ha kin ha namar bakini ki long ki tenrai jong kari ba ka jat ba jongi ngan penne bat pen klan ya ka riti dustur da kabangan yang persya ada don ki jing persyang ben pen kelane penduk ya ki ngan ya site lamba ka bor jong ka 6 schedule na ka banta ban yo ya ka jing lai loi panti ya ki siap lani ki mau nang makirit ki ya ki jongi ki yo ban tre kam tre jam ngan wanra ya ka roi ka parak snong ki thau haringkat ka jing selok lang ber ki reurang ba ki rang ba snong bat ki seng samla teter ngan pen klan bat pen mi iru lamba ka district council lamba ka bor jing start bo bleu ai ban penyo ya ka school kenang bagi breu ki baduk ki bamelung ki bomdan ya kalat klenti ban lek pule kelas 10 kelas 12 bakin yo ya kata kalat bakin lek school A berkum juru nam taki breu badan jing duna ki dekat met kumba phi putip ngadon ya ka shlam syakri ka jongah keleng ka jala baki lapau ru opo fedebet bakano ka pisa ka bangayo ka badai ketulop ka jonga lani kano ka pisa ka bangayo nak kilap kamai ka jonga hababun ka percentage ngathe akan ka slam khnang mangan pentulon ikam syakri to kumta lada nga job ikan election na khlei na duka donot nga kren ru ka jing shisha walai 4% na katulop ka jonga kan lek sakilong ying long sam ki baduk bamelung ki bomdon ya kalat ban thau ying thau sam ngan thau ying thau sam ya ki lamba ka tulop ka jonga bat ka baar ka long ba ar 4% kan lek saki seng jo ki bre badon jing dona ki dokhat met khnang bakin la ban pentulon ikam syakri ke jongki bat ngan thau kilat klenti nam taki samla bakin la ban sengkam sengjam lajong khnang bakin like na kan ka jing e ka baki ki don ya manta habang ya kendu bat ka jing kerdu kam kerdu jam ngan manra ya ki jing yo haman la ki snong ki thau mo bun sin ngisem baki breu bapli kim la ban mi syakmat ban wai ki dukan ki jongki kadai ka jing rem palat jong ki dukan lamba kan ka jing job ka jonga lada upat ba ukerku lada upat ba u ibet ngan manra ya ki jing yo om tang na ka scheme jong ke MDC Henry ngadon ni kilat klenti banit kenjo syabar jong ka state ban wanra ban urlong kita kipor ki bakindiat teban syupen kut lese don ki baong mo baka jingmi ka jonga kan ka por ka dai na mga kwa ban le persya ya kino ki party kamdei ka jing le persya ka jonga ya ka party ngathrai ku muwei na kinong song snong ubatrang ban syakri ki pat ba bad uba buram ya ka jing pensengap pensengau jong ki katto katne ki badan kam ka jing syakri ka jonga ngadon ya ka hok ban mi syakmat ban syakri yu pat ba te ngit scam bakin ya buram lem ya ka ne ka jing thumu ka jing angnut ka jonga khnang ba nin la ban yo to MDC wo biang nam ta ka Nongston constituency nakaliang ka jonga la job ne la remru ngamdon kanu ka jing sngo nama ka ni ka de ka jing terwa shu pat ba ngamdon kam ban hikai pat ba mo pat ba udei unong bishar unong aibor baka syong ka jing start jong pat ba unjet yano tanakaliang ka jonga kitbok ya barok ki candidates to blame don rengkat bat pi pinyo ka met kapat ka bakot ka bakya bato ladalong hakano ka duru ngine trelang nam ta ka bahaka miat jong ka imang sala